hakabaning kong penpau gijing sngongu blay ubala penyo hangipat ya gani ke step ka pamta ya kapingin yo ban puson ling baga ktiin ka jong blay ngai ku blay ker pang ya ka Good News TV ling ba chu gani ka program one ban bani ya ka ba kilai banta ya nga ya kapingin yo ban ya don banta ban sam ya ka ktiin ka jong blay ling ba chu gani ka step bat ha gani ka teo hi baro shitiyo nga pediang slow hai pi wei pu baro ki parlok ki be it ki jonga ki paramen sim ki bakodor ki be judon ban sngap ya ka khubor bat ka ktin ga jong blay man na ka step leng ba cho gani ka program ka balawalam shapi leng ba ka Good News TV ka benta na ka ktin ga jong blay ka banga wa ban wanra kum ka jing puson ha gani ka step ka long ka stiu po chigina Ephesus ka lanong ka ban riu ka dikot ka bashipo haswa bingeni ya chaprang dengan pendam hoblay hagijing duai. Kukpa ji bahamning kumni ko kunrat ngi wan ban damrit hagis lajat ki bakut ki jome. Wan ban aingu ya meken ku kunrat na magajing kraw jong gijing id bat gajing isnay ke jome. Bamela kerku bamela pen im yingi. Pada bling aingu kamtam i ai gini kapor ka bakodor ku kunrat. Ya ka bingen yo ban ya puson na bagaktin ke jome. Ngi duai ku try gajing alam mensi makut jome. Bagi ki bingen yo kin ku try ban shot score na bagaktin jome. Kan long gajing kerku yang i wei pe baro kaburami ashimi ko konrat haga kerteng Jesu amen kastiu po chigina Ephesus kalanong gaban riu kadikot kabashipo haka bawai no tulong ki baklan hau turai para ka bor gajing klan jong u ka phang pedeng ka banga wanra kum gajing ya puson lang ka jongi haga ni ka step ka pamenta ka long ki baklan hau turai long ki baklan hau try upol utho ya gani ga shiti shaki kristan ki badon hakan nong ba Ephesus upol haba utho ya gani ga shiti ya gani ga dkhot ya ka bangala puli ya gani ga por haba utho ya gani shaki kristan ki badon ha Ephesus ukan tu yiki bagin long kita ki kristan ki baklan haga jing im ka jing long mensim jongki haga bor jong ladi henrei hakabor ka jong oblay upol usngau thu banaga jing isam lani kata ka experience ka jong u haladi hi haga jing im ka jong u kum u kristan usngau thu baudon hapadeng kamandan tma baru soitan udai unong sun jong u soitan uyale ban pendu ya ka ka bau blay ulale leng ba u Jesu Kris ban pen im ya ki priyo leng ba u Jesu Kris ki banget hau ki yo mat ya ka jing sup bat ki yo ya ka jing long shitli hau de ya kata ka bau soitan ukwa ban penjat ukwa ban pendu nangi kum kita ki bapediang ya u baro nangi kum ki briu nganget bangi kwa ban im ya ka jing im ka basuk ka jing im ka ba omdon ka jing kuslai bat ngi shamba kata ban kamla ban long haga bangi em haga nika prathai bamanta u Jesu hiru ong haga gospel ga jong Yohanes kalanong ga bakhan riu ka dikot ka balai hulai wong ba pinyo ya ga jing subhanga haga taka prathai de pinyo ka jenjar henry wong tulong shlur phi nabanga ngala job ya ga taka prathai kum ki khon gi jong blai kum ki kristan ngi sngo thu ngi don kam ban sngo thu bangi don hapdeng ka thama ka jing im ga jongi hakan ka perthai ka de ga jing im ka bingi don hapdeng ka thama ngi don kam ban tip u nong shun jongi bat ngi don kam ban tip kanu ulong baklan namar kata ban san haga jing im jongi baman ga singi ka bakong san ngi ka long bangin tip bangi don kam ya ka bor ka jong ublay haka bangi yale ya ka ni ka thama ngin nomla daladi ban yale persha ya ka ni ka bor jong soitan ya ka bor jong jing sniu ka bawan ban nen shop ya ka jing im ka jongi ngi don kam ya ka bor ka jong ublay upol ong haga shti ka jong ushi ki Filipi ka nonong ka basaw ka dukhat ka bakhat lai ngala ban le ya ki baro hauta ba pensat bor yanga kani ka bor ka jong ublay
kawan haga jing ka jungi dei da kabangi long shitali pat u Jisu da kabangi don bat ngi yesno tang hau kani gadei ka jing hikai ga bau Jisu hi ulai kai ga bau la kren haga gospel ga jung Yohanes kal nong ga bakhatsan ga dekhot ka banengkong hadu ka pasan bau penken mau yangi bau Jisu ulong udeng sawan bat mangi ngilong kitanat u Jisu lengba jong kani ka gospel u hikai badu khot ye kibriu bakikin yaine hau Jisu belong udeng sawan na baklem u Jisu inamla banle hi ru em ka jing klan ga jongi ka long bet tang ha ka bor ka jong utrai haga jing em jengi kum Kyrgyzstan ha pedeng ga ni ka perthai ka bangi em ka badap shibon ki jing ele ka badap shibon ki jing e bat ki jing tanjo haga jing em jengi shibon ki jing penshoi ki bawan haga jing em jengi kum ki briu baro ka bawan leng ba ka bor jeng jing dom bat ka bor jeng syaitan namar kata bangin yale ye ki ni ki jing e bangin job ye ki ni ki jing e ngidon kam ye ka bor ka jong blai kum ka nuksa ngila ban shem ye ka jing jian ka bible syapang uwei usamla ye ka bingila ban shem na ka kitab ka banengkong ka jong Samuel ka lanong ka bakhat nyo ka rekhot ka basau huai ter ka bai thu hangi syapang ka jingale ka jong David bat uwei urat ba jong ki Philistia badu tau de Goliath haka jing pet briu ka jongi ngi iba kata ka jingale ka dei ka bo mila ban long u Goliath u dei ban shu penyap suk yo David Henry u David habu don na padeng gani katma don ga jing shapting namar bo shania haka bor ladi Henry ulong klan haka bor ka jong trai but habu don ye kata ka jinget ka skam ka jing shania haka bor ka jong trai u yale yo Goliath da ka kerteng ka jong play but ngi yo i ba u David u yo ya ka jing job haka ta ka jing le kani ka khubor ha kani ka step ka khot yangi iwei pi baro bangi ngin long kita ki baklan ha utrai haga jing em ga jingi baman gasngi ka bangi ngia kendo shibon ga jingale haga jingem u blei kwa aingi bangi ngin long kita ki baklan ha utrai bangin sngothu bangi daladehi ngem long ai haringi don kam ye ka bor ga jong utrai bangi la ban job ye ga jingale baro haga jingem tu blei ker khu yangi langba chugani ka khubor hagani ka step bangin puson hagani ka singi bangi ngin sngothu bangi don kam ye ka bor ka jong trai ha bangi ya lenti hangni hasla jongani ka perthai ublein kerku nagam ta ka boram ka jungo amen tungi adwai sai sen ko konrat ni wan bandam ha ki slachat ki bokhot ki jongme ni dap da ga jing sngongu ka bakrau ye me ken ko pa ye ka bam ai hangi ken ko konrat ye gani ka khubor ka bakodor ban puson sapang ka ktin ka jome ka bakhot yangi iwei pa iwei bangin long kita ki baklan hame bangin sngotu baga jing em ga jing kani ka perthai ka long kum ka madan thma ye ka ba us soitan us em jo ga jing dum u yele ban rempa e ga jing em jing u yele ban tan ye ga jing em jing ko kon rapi shaki e ga jong ka perthai shaki e ga jong ga ni ga jing dum ko kon ra Jisu namar ka tangi don kam ye ka bor ga jong me pamen pensle yangi ko kon rap ya rap ingi ko pa bingin yai shania tang hame try bingin yai wat ye ka bor jong me kenang bingin la ban im ye ka jing em ban pen smo ba ya ka mon ka jong me ka burom ni a sheme kin ko pa ni ai ngo ba mi sngo ba mi pdiang ini ni ai ngo ba mi map ye ka jing tulap but gi pop chingi paro na bangi pa na ka katang Jesus Christ amen